Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nam daki padba ka Bri U Hynñiewtrep. UMDC ka nung krem ubadero UMLA barim uba Lambor malnyang ula Ther nang yalam ka Voice of the People Party VVP uba Ardent melabasai moy uba keno uba ka jing menjur ka sorkar ya ka inline permit ILP ka ditang ka jing penbi ya ki padba habak karen menen ka sni uba Lambor ulong bala da uba Ardent uong bala penbi ya upadba ban menjur ya ka jing pentrekam ya ka inline permit ka Jylla hatu UMLA ka VVP uba Adelbert nongrum dan lang se assembly haba menjur ya ka ILP uba Lambor ulong baka ying dorbar kalarai lang shrup ban dawai ka ILP haus na mar jakat khandai haka baka wai ka sula menjur bala pha ka Ministry of Home Affairs ka Sarkar India bat kam dei ka ba shupha kai ban penbi yaw padba lada pi ong bangi penbi yaw padba haka nukarukam ki penbi haka ba nilalek bon sen cha Delhi ban kendo yaw Home Minister ka India u Amit Shah lada ki ong ba shu penbi yaw padba hato ki MLA jong kita ki party kim dan bentane kumno kin ong bangi le kai ngakwa ban kali yaw MLA ka VVP hato MLA jong kani ka party dan lang se assembly haba menjur ya ka LP loong uba Lambor ulong ba kumbadawa ki seng balang ki MLA ru ki dawa ya ka LP nre ka Jylla mekalaya ka de ka khardop ban ya cheki wei ki Jylla bat kani ka benta ka dan kam ban perkhat ba kumnu ban ya ki khanang banam dan kanu ka jing ko la ban kodo barang shen presiden ka VVP uba Aden melabasai moy ula kenno baka jing mendur ka ying dorbar thau ai ya ka LP ka daitang ka jing penbi ya ki seng balang bat ulong bakala dei ya ka sarkar Jylla ban chu wengno ya ka jing pen bana ka presiden haka por baka penmi ya ka hukum ban wengno ya ka khasi jain the hills na ka shatri ka Eastern Bengal Frontier Regulation Act 2000 pulai dei mangi ki bawan rai ka rai bandawa ILP haka baka wei kasur lam menjur balapha shaka MHE bat kam dei ka ba shupha kai ban penbi yaw pat ba hanrei habai kren kadon ka jing do nong bat ka jing yo nong long ba Lambor ki MLA ki dawa bat kumju ki seng balang ki dawa ya ka ILP hanrei ka Jylla mekalaya ka dei ka khardo panya shaki wei ki Jylla bat kani ka benta ka don kam ban perkhat ba kumno ban panya khanang banam dan kanu ka jing ko laban rapu ba Lambor